Blei pi way by way, yang subhai pi second amen faithful and true channel. Cái singi ke ba, lai po yang cái jing pen kre, ya ka singi pen tekos. Dan ni ke singi, nya pet ya ke jing ai trong Mynsiem Bakhuid. Pat ni lai iru ya kini ki nyau Tylli, dan ki nyau sertap trong ke jing ai trong Mynsiem Bakhuid. But hagan ni ke singi ngen pet sasisin biang tang ya kini ki nyau sertap dan ki nyau Jynai trong Mynsiem Bakhuid. Iki bang siam ha ka Catechism of the Catholic Church nomor syajar praspa laipuwe pat syajar praspa sapusat. Ki nyau Tylli ki Jynai trong Mynsiem Bakhuid ki long ka jing start ka jing siam phang ka jing sian buj ka bor ka jing tip ka jing Blei pat ka jing ting burom ya utrai. Kini kilong pura ki jong Chris ukun jong David. Ya ki bangi siam ya kene ha ka Bible ha ka kitab Isaiah na tu lupa no ka bakhadway record iway but kini ki Jynai ki pen pura ki pen Jynai ya ki hok ni virtues jo kitu ki ba priang ya ki pen long ya ki riungai ban sha hikai suk lene docile ha ka jing kongo kloilan ya ki jing persat jing Blei. Kasam sis pak sa pulai kot sipo ong to ka Mynsiem basbun jong me kan ïalam yanga hakalenti babe. Lantas sakane kwe pat kasiti chaki Roman kalnong ka pra kerkot ka bakat sau bat khanyo namar Baroh ki ba ïalam hau Mynsiem Blei kilong ki khun Blei. Te ladang ngilong ki khun ngilong ru kinang yo pateng jong Blei. Kiban ya yo pateng lem pat Chris. Kini ki dikot na ka Bible to kin ïalam yangi hakaban pen krek ya kani ka jing priang ya ka jing pen thamai ya ka jing pen KM biang ya ka bor jong Mynsiem Bakhuid ya uba ngila yo priang ha ka singi baptisma gomen ka para ngin khot biang sa sisin ya Mynsiem Bakhuid Mynsiem jong ke jing sisya Mynsiem uba pen khuid yangi uba pen se Mynsiem uba pen ong hangi bayin khot ya u Jisu ulong utrai. Dia namar kata dongin yai don ya kane ka jing long pan priang ya kini ka jing ai jong Mynsiem Bakhuid. Ta ke bangi wenglut ya ki Baroh ki ba khanglat ba Mynsiem Bakhuid utrai hapo ijongi. Ya kino ki jing khanglat ngitip. Ta ke bangi long ki ba shep ting lan ki ba ting buram ya utrai. Pan ke jimut jong ke jing ting buram ya utrai. Kum ke jing batai jong ke Bible kolom pangin kiar na ki pop na ke jing imboman na ki jing lingkar na ke jing auria na ke jing mane Blei thau bat ki ba kum kita tingin sayo ya kane ka jing trei jong Mynsiem Bakhuid pat une Mynsiem Bakhuid ingin ki jing ai ki ba nyau sertap ya ki ba ngi priang un penlong yangi kini kin sa penlong yangi pangilong kiba sup ban syahikai pangilong ru kiba yo yakini ki jing kento baken jaman sim na utrai den markata to ingin ailat ingin pli alade paragani ke por sisin to ingin khot adu kadonut ya Mynsiem Bakhuid on wan man shong akijing imbat kadonut chingi akten pa budukun Mynsiem Bakhuid amen wan Mynsiem Bakhuid pensyai kadonut chingi Pangin dup yo ya ki kepada jong Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ke jumut jongi pangin tip tu ya ki kepada jong Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka Mynsiem bat ke jing im jongi pangin long tang jong Blei. Bakhuid pen kentang ikat ke pangi kren ni perkhat bat ngile. Nang ba ki Baroh ki long na ka banta ka buram jong Blei. Amen. Hak pa Bakhuid Mynsiem Bakhuid. Amen.